Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei baroh, khamtam ïa ka Socio Cultural Cell kaba la shim ban pynïaid ïa kane ka jingïakop kyrlyngkot ka jong ngi. Te ka kyrteng ka jong nga ka dei Shemphang Nongrang, bad nga shong nga sah hapoh ka shnong Nongthyllep, Eastern West Khasi Hills District. Te ka topic ïa kaba ngin ïakren ha kane ka por ka long ka jingai jait ki katto katne sha ki kpa kan pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Te haba ngi phai bad ngi tip ba ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, ngim dei kita ki jaitbynriew kiba ai ïa ka jait ka jong ngi sha ki kpa. Hynrei ngi bun, ngi kum ki jaitbynriew Khasi ngi ai ïa ka jait ka jong ngi sha ki kmie ki jong ngi. Te kumta haba ngi ong ba kan, lada ngi ai jait sha ki kpa ka jong ngi kan pyntroiñ ïa ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te kumta ngi sngewthuh ba wat lada ngi ai jait sha ki kpa kiba dei ki Khasi ki jong ngi ruh kumjuh kan pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar balei aïu, lada ma nga shu mynta nga ai noh ka jait ka jong nga sha i pa i jong nga, te ka mut ka jait bad ka kur kaba dei na ka kpoh ka jong i mei i jong nga ruh kumjuh ka la duh noh. Te kumta ka wanrah ka jingpyntroiñ, ka wanrah ïa ka jingduh. Namar khamtam ba ngi dei kata ka jaitbynriew rit paid, ka nang pyntroiñ, ka nang pyntroiñ, ka nang pynrit, ka nang pynrit ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kumta khamtam lada ngi ai ïa ka jait ka jong ngi, lada ngi ïoh da ki bar jylla khamtam, kan pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Namar khamtam lada ngi ai sha ki jait, lada ngi ïoh da ki bar jylla, ngin ai ka jait ka jong ngi sha ki, bad naduh ka riti, ka dustur, ka jinglong, ka jingman, ka jinglong tynrai ka jong ngi ngi la duh noh. Wat ïa kita ki jingdon ki jingem ki jong ngi ruh ngi lah ban duh noh, namar balei aïu, haba ngi ïoh ïa ki dkhar ngi hap ban ai ka jait sha ki, bad ka jinglong ka jong ngi hap ban bud ïa kaei kaba ki long. Te kumta kan wanrah ka jingpyntroiñ, kan wanrah, khamtam ba ngi long ki jaitbynriew rit paid, kan pyntroiñ, kan pyntroiñ, kan pyntroiñ. Ngi ïohi ïa kine ki sngi bun sien, ngi ïohi bun kiba ai ïa ka jait ka jong ki sha ki kpa. Te kumta kan wanrah ka jingpyntroiñ, kan wanrah ïa kata ka jing, kan don ka jingduh ka jingmyntoi ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Namar balei aïu, ngi ngim dei kita kiba ai jait sha ki kpa, ngi dei kiba ai jait sha ki kmie ki jong ngi. Te kumta kan pynduh ruh kumjuh wat ïa ka, ha kaba ïadei bad ka ïoh ka kot ruh kumjuh kan don ïa ka jingktah ïa ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Ïa kiei kiei baroh kiba la dep long tynrai kin duh noh lada ngi ai jait sha ki kpa ki jong ngi. Ïa kiei kiei kiba la dep ban long, ïa kiei kiei kiba u long shuwa man shuwa u la buh. Ngi ïohi ïa kine ki sngi ki sdang ban jah, ki sdang ban ïoh khamtam. Namar ba lada ngi ai jait sha ki kpa ngim lah shuh ban pynbud ïa kito. Ngi hap ban pynbud noh ïa kaei kaba ka jinglong ka jong u pa u jong ngi u long. Naduh ka bam ka dih, naduh ka kren ka khana, naduh ka ïaid ka ïeng, ka riam ka beit, kan pyntroiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te kumta kum ki para Khasi, ma nga bad ma phi lang baroh, ai ïa kaba ngi ngin nang, ïa kaba ngin sngewthuh ban wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka imlang ka sahlang, ba kumno ba ngi ngin ïaleh ban pynïar ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kumta ka dei ïa ngi kaba ngin ai ïa ka jait ka jong ngi sha ki kpa ki jong ngi, lane sha, khamtam ha kaba ïadei bad ki bar jylla, ngi dei ban kiar ïa lade ban ngin wad ïa kita ki bar jylla. Namar ngi sngewthuh ba ngi la ïoh ïa ki bar jylla kan don beit ka jingktah, naduh na dong sha dong kan don beit ka jingktah. Ha kaba ïadei wat shi ïing shi sem ruh kan don ka jingktah, bad kiba ha ïing ha sem ka don ka jingktah ïa ka shnong ka thaw, ïa ka imlang ka sahlang kan don ka jingktah. Na dong sha dong kan don ka jingktah, khamtam ka riti ka dustur ka jong ngi kan jah noh, naduh ka riam ka beit, naduh ka ktien ka thylliej kaba ngi kren, naduh ka bam ka dih kaba ngi bam, kan ktah. Ngin duh noh ïa kita kiei kiei baroh kaba ngi la dep long, kaba ngi kum ki Khasi ngi dei ban long. Te kumta ngi ong ka pyntroiñ haduh katta katta ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te kumta kum ki para Khasi, ai ba ma nga bad ngi ngin ïaleh ban kiar kumno kaba ngin ai ïa ka jait ka jong ngi sha ki kpa, khnang ba kumno kan wanrah ka jingmyntoi bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan khie im, bad ka jaitbynriew ka jong ngi kan nang roi, kan nang par na kawei ka por sha kawei pat. Te kumta nga pynkut da kane ka por da kaba ngan ong, ai ba ma nga bad ma phi kum ki para Khasi ngin kiar na kaba ngin ai jait na u kpa, khnang ba kumno ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi kan kiew na kawei ka por bad kan nang roi, kan nang roi, kan nang man kyrhai, namar ba ngi ngi long ka jaitbynriew rit paid. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, nga ong khublei shibun ïa phi baroh.